Ka Inter Miami ka la pynbna paidbah ba kan pynjlan shuh shuh ïa ka kontrak jong u Lionel Messi haduh kaba kut jong u snem 2028, kaba pynskhem shuh shuh ïa ka lawei jong une u khlur ïalehkai na Argentina bad ka klub haduh ba un da dap 41 snem ka rta. U Messi u soi ïa ka jingïateh bathymmai jong u ha khmat ka madan Freedom Park, kaba dang shna kane ka madan kaba la thmu ban plie ha kaba sdang jong u snem 2026 bad kaban long ruh ka dohnud jong ka lawei jong ka Inter Miami. Ka jingpynthymmai jong u Messi ka ïaid sha jngai ïa ka football. Une u rangïalehkai ba pawnam jong ka Argentina u don ruh ïa ka bynta kaba rit ha ka klub kaba ai bor ïa u ha ka lynti ïaid jong u. Ka jingdon jong u ka pynkhlaiñ ym tang ïa ka kynhun, hynrei ka pynkhlaiñ ruh ïa ka kyrteng jong ka Inter Miami bad ka jingangnud ban pynïar ïa ka kynhun. Naduh ba u la wan ha u snem 2023, u Messi u la dep ban rah ïa artylli ki khusnam, ka League Cup ha u snem 2023 bad ka Supporters Shield ha u snem 2024. Hynrei ka mission jong u kam pat kut. Ka thong kaba kongsan mynta ka long ban rah ïa ka MLS Cup, kumba ka paw mynta ba ka rukom ïalehkai jong u Messi ha kane ka samoi ka la wan dur bha. Bad u la kylla long ruh u nongthep kol uba pawnam bad uba bun kol tam ha ka league, da kaba thep haduh 29 kol na ki 28 tylli ki jingïalehkai.